Tinginang yay biteng ya ka jinghikai ka tenrai jiu ha ka jinget kristan. Idon mentah ka mat ka balay. Nang bangin la ban sngoto. Sapang kani ka tenrai jiu. Ha ka jinglong jing im jangi kum ke kristan. Kabangidon kam kalong kani. Tu ya kitu kibau try Bamanga bat mapingin nang ban tap mensim. Pi kajing kamday kabusu tang da karmiang suntur. Kajing yung kapertay kajing kabakanjado bonsin kalong tang hakabakanjado. Kasulong bonsin tang hakaktin. Hakabasiyakam. Henry kajing kabanela kajong ublay kalong bau IT no yalade. Ulet ban ba yakadengna bat ban kiw shadow ulum jong kajingsha sa narpna bat hangta lapan pejari kasnam kajong ula dekut mensim ba unlong ulang knya nakabenta kapertay kata ketika jing kabangi ni sngoto ni shai bat hakne kapor ladang ni kwa ban sngoto shi shai kata katunrai jiu hakajingit kristan kajongi ngidon kam bandon yakne kajuk kajingit kajong utrai yakijiu. Ladang ikam mengi tap mensim. Yalau nong penem ujongi. Uji Yesus. Bat ngikwa bandon ke jingya jay kabajan batu. Ngimla ban leklet ya ka jing tap mensim. Ka jong ya laki jong. Ka jing ke basngur. Ka jing ke ba shida. Kabamdon kanu kajing kwan. Lani kajing wat. Kalong kajing kabau Jisu. Open pao. Habau lawan ban shim kajing long breu. Hapadeng kijiu. Hohat aga pertai. Henry hapadeng kijiu. Bat ngatarai ba kata kabenta kajong ban shim kajing long breu hapadeng kijiu. Balay bakalong juat. Day namar bakani kalong kajat benreu. Kabadon yaki nisan blay. Yaki an blay, yaki hukum blay. Ya ki jingle niam ki jingle rukom. Ki badalong ki jinit ki jinat jong ki long. Ki ba perking hado kata-kata. Bad yaki an le penjari kat hado bala ban syak peniam no. Lada ngim sngoto ngim syai. Syapang kita ki an ki kanun. Henreu Jisu. Ulawan kenang hapadeng kabakum kata kajat menriu. Uong. Ban penduk no igitiki an. Henrei bada An penskem yaki. Ngamsim lawan. Ban penduk no. Yakitiki an. Henrei ngalawan ban penskem yaki. Tika bamut. Uni ujisu. Umsim lawan ban penkenya kanu ka anjiu. Ban amar kata hadok menta mene. Barok ki an ki kanun ki badon hakne kaktin ka ba im ka jong ublay. Ki day. Ki bangi ngidon kam ban tengkai, ban sngoto, ban persang halaka jong ka jing im, ban IT, ban pendem yalade. Ban kokngo bat ban risendong. Pinkin mawa swabo nkem no yo Jesus Christ. Ula besut lingba ki kerdop ke Jerusalem. Bat udah syong halor ukun kadah. Bat ki panj belin ki bala yabut bat ki bala piang buram ya da kabasyangi ki jankup ki jongki hasurok. Bat bandakawe ya ki tenat ding telai bat kapertajam Hosana Hosana. Long balakirku yaw tau bawana ka kerteng utrai. Bat kani kamday ka basyele syong shit di ki katto kat ningut. Kani kamday ka bala syupin kewa leng di ki senran ki jong ban ong ba. To, ngin yale kanukur komban welcome yaw Jisu. Hakata kanong ba. Kani baro ladep panyatho lupa. Bat kani ka ba ikum bakalong spontaneous, impromptu, ka ba syu jala ka jasen det Kadai ka baladep banda ya tolu paya ka.
ya ka jing pediang buram yau haka kitab sam ka basyaspa kat pra kedekot arpusan bat arpun reu sam syaspa kat pra dekot arpusan bat arpun reu topen im yangi atrai topen im yangi to ai hangi ya ka jingjap atrai long balakirku ya uta ubawan haka kerteng utrai sengap hang ni kitiki kintin long balakirku ya uta ubawan lapen kala nakakitin Hebrew kumangalaong manakani katayaw kabaladep Baruk haba ngan pen spell ipi da tamangan spell paring BARUCHHABA Baruk haba kani kalong kakitin pediang buram jong kinong Israel yano kibalet ban Yeshem ban yakendo batki haba pirong ki yang kisem ki jong ki leni ki jaka trei ki jaka kamai ki jong ki jaka kabaki ki don kin pediang buram lada piwan haga jingsuk kin ong ini ki kintin Baruk haba long balakirku ya kita ki bawan te yakini ki jo ki kintin Baruk haba ku mangala ong yapi la thoru da ki dak ki ba hebat ki ba paushen na ba haka jaka ka ba wanrung ki passenger ha Ben Gurion Airport haka arrival lounge ka don gani ha Tel Aviv kum kadak ban pediang buram yakito baro ki ba wan sha Israel shisha haka weigasngi haba ki jiu kin yo i yo try Jesu baula one pai hapdeng kila o but kin kre ban pediang buram ya u da kabakin perta shem dalaka jong ka kentin dalaka jong kermiang sentur ke jongki halaka jong ka kentin ke jongki Baruk haba beshem Adonai ni shem ke ni ka kentin pediang buram ka gospel Lukas kalenong katlai de kot lai pusan Baruk haba beshem Adonai long balakirku yauta ubawan haka kerteng utrai Baruk haba beshem Adonai beshem Adonai B apostrophe SHEM Adonai ADONAI long balakirku yauta ubawan haka kerteng utrai te habanga ong ba utrai Jesu u e tep mensem ya ki jiu ki balong ki parado ki parasnam ki jong u ngamut ban ong ba Jesu don jing e lene don kanu ka jing snow ya jan ne jing snow lem nagabanta ki wei pat ki ri ki hima bat ki pat ben reu ki jat ben reu ki ba pher jong ka pertai singap sini kadang long hado menta menne kabaskem ka jing penskem ka ba pipi yo ka gospel yonis kalenong ka balai ka kot kanri kani kadang ying skem kum ka saki ba uyai e ya ka pertai baro ka we hado kata na ba ubleu e ya ka pertai hado kata tenrei lada pau jing e yakitu ki ba udon ka jing ya dei hakado kasnam kumnungin shania ya u ba un it ya nga ya pi ki ba wan nakakur ka jaj ka ba compare nakata ka ba u wan ma u tok ngila ban kan mau kumno ki khla jaj ki ba bon ki it ya tau Joseph ubla pelaj im ya ki ba bon ki ri ki hima ki jaj men reu hakapor bala one lap kan nemsniu ba hakapertai barok kawe bat ma upat ha Egypt kita it snoburam snongo namar balay ukup long renyeng ya ka jing start ka bakenja balay ba ulatip akan saja ka nemsniu nyaw snem shwa bakanja amen ulatip bon snem shwa bakanja handrai kata barok kamlong ay habaya nujor pat bat ka jing it ka ba shlay pala haka donut ka jongu Joseph habaw layo ban yasuk bat ban piam ban it yalaki men ki para ke balawan ban yakendo knang bat u
kalong kajing it ka bakamper. Sa kaway kanuksa kabadang yay bat ha hado mentamene. Kalong bahaba ki priang ya kajing wan poi jong unong syong kurim. Siya kaduan jong kajing ya to hari Israel hado mentamene. Kita kot knang, kita yawer knang, ya unong ruai, uba ruai ya kisur jinget blay. Kisur niam, bagi kot ukanta. Tu parlok jangi uron kanta. Uwan nakatu kakenhon balapan kerpang usim David. Nadu andain thai. Bakin long kinong ruai kmat ka tabernacle ka jong u blay. Tehado mentamen ne kidan ki kanta. Uron uday way ni kita. Nong ruai shemen sim. Bat kini hado mentamen ne ndah bagi pediang mars lawan itu unong syong kurim. Urang ba por urung hi. Syaka jaka jong kajing pendep ya kata kajing ya thok syong kurim. Marsen rung hi mau kirwai yakini ki kintin. Baruk haba beshem Adonai. Long balakirku ya meu bawan haka kerteng utrai. Watklet ba akhir kasngi ka jingwan arsin ka jong utrai Jesu kumunong let kurim uba kensai tam ni kibalong kinong let kurim jong u kentup ya ka balang shitlup ka pertai ka balang jong kitu kibala IT kibala yo amat ya ka jing arsin ngakrenya kita. Bat barok ki jiu kibala pediang yau Jesu. Ngin rua yaro buram da ka jing it ka ban betai haki dokno jangi. Haki jatkin ki baper. Kabadon ya kani ka juk ka jing mut. Long balakir ku ya me. Ubawan haka kerteng utrai. Ngin pediang buram kan long ka refrain lani ka chorus. Kabanum kutsu. Kadai kata kaban rong yangi syadu. Siapa neng syadu siki erta ki babam jukut. Baru kaba beshem Adonai. Ladapi kuat benroai daka Hebrew. Hare daka kasih. Long balakir ku yame. Obawan ka kerteng utrai. Amen. Lapan pau syai yakani ka jing e tep mensem. Jong Jesu. Yalaki jong ki paradok ki parasnam. Habau Paul uot yamrem nakabenta jongki. Hakashitish kinong room kalinong kabakandai dakot arhado san. Kat nong adap da kajing snowsi. Bat kajing pangnut bamkut syuk. Kat hadu banga kloy banlong ubalasya tim haublay. Bat ubalasya penyaklat no Chris. Tang ban yo ban pen im yaki paradok parasnam ki jonga. Bakin yo im maki. Shisha kilong ki briu jong ublay ong Apostle Paul. Ula pelong ya ki kun jong u. Bad ula penpau ya la ka buram ka jong u haki. Ula pelong ka jutang bat ki. Bad ula ai ya ki ka hukum bat ka an. Kitip ya ka jing mani blay ka bashisha. Bad kila yo ya ki jing kularu blay. Kihar pateng na kikpatmen Hebrew kibapaunam baru Chris kumubriu ulong nakajat menriu jongki. Kini kijing tok kibasai kijing Apostle Paul kasi ti jong uskinong room kulong bakandai. Kumta nyemla bankam bangi it yo Jesus Christ henrengile bamsut nyo ni ngile ben penban ye kita kikur kijat kikinja nakiba ulawan banlong briu. Nyemla ban le yakani daliliru. Ti balay bingi day ban sngojan sngojo bat kijiu. Balay bingi don kam ban pediang yaki. Kum kita ki badai ban don ki jingya day ka bajan bat ngi. Balay bingin hap day ban le yakani. Sngap hai kani ka jubab. Namar bigi don ka jingya day ka bajan bat ublay ujonga. Unong pen emu jonga, unong pen emu jongi, unong seus pa ujongi, teka bamut, ngiru ngidon ka jingya day ka bajahan batki. Saine, kani kakot, kadon halor kani ka jing penyeng. Kani ka jing penyeng lekten, kadon halor jong kani ka platform. Kani ka platform kadon halor jong kamadan. Te katkum ka logic, kani kakot, kadon halor jong kamadan.
Ladang ikam mangi yo Jisu bat bau Jisu igi jiu kabamut mangiru ngi deban igi jiu. Mla da kamwe pat. Bat ka jing ngong ye figa deban long da ka jing duai. Da ka jing slok. Da ka jing kersan. Wat da ka jing ai ki jong iru. Nang taruh da ki post ki jong iru. Tiki degi ni ki mangingi deban sngotok ngi deban champagne. Baka history jong ki Israel kam day bala bay da ubriu. Ni da kakot history bat ho umahajan. Ni bala ho da no ubriu. Wala da u professor na researcher. Ka history jong ki Israel sedang nang ne. Kasdang da ki kitin. Har kabaningkong. Mlapin kerja ya kata. Tinamar kata ngi day ban nang bandon ya kani kamansim. Ban ya jan ya jo ya eat. Ya kani ka rib kani ka jat ban rio. Namar utray u shong u sa. U don nong kanti hakata kari. Tibalay pat bangi day ban snow jan snow jo bat ki jiu. Ban kam shai shu halor kani. Tungin pai sakata ka kep. Bau Jisu u ya selok bat ka nong Samaria. Bat hakata ka poru klay ye ki kintin ki ba plashisha. Bangin siya maka gospel u yonis kul nong ka basaw ka dakot ka ba arpu aru ang ka jingpin kalong na ki jiu. Ngana ye pi kandiat ya ka background. Lada pi pai sa ka gospel u yonis kul nong ka basaw hang tula ya to. Nado ka basdang. Kum no bau Jisu bat kisenran. Kila kre ka jingyat lenti. Ka jingyat let jinglet ka jongki. Bat kila poi ha kaway ka nongrit. Kaba kerteng ka sikar. Ha kaba don ka pung balati daw kupatamen jongki u Jacob. Bat laong bahakata ka jaka kalata ka nongrit. Labun ki basyong ki basa kisngi ki por ki jong u Jisu di kinong Samaria. Kaya kita kinong Samaria. Samaritans. Kaya kita. Kiday ki jat penriu ki ba andaha bala ringkang par. Ya kahima ka basyatay the northern kingdom. Kihon Israel. Larong lara ki sa Assyria. Katu kat nihir. Kibadang saang ta. Bat kiway ru kibalawan nomar ba upat siya ka Assyria ulawan ban penbuhay sinong pat da kinong Syria. Hakitan pedeng jong kari Israel hakiti kipor. Bat kini kila yasyong kakle kinong Syria. Bat kiway gijat menri tang kinong Syria kiway ru. Bat kijiu kibadang don kibadang saang ta. Bat kibami nang ta kiday kini kikon chiteng jat. Isi ong mangi mensua school ti kikon chipia. Kinong Samaria, Samaritan. Tenre kijiu pat kibadang day pure pedigree kan. Kimday siya ki hybrid. Kida ki pedigree, kibadang imeiru day jiu, paru jiu, me pa ki jiu, dan kanu jing klek kasnam ka jangki, ki pet benye ki nong Samaria, ki kento benye ki yo iya ki kum ki nong pen Kenyan, ba laong ba kimbitsyo, bandon bat ka shakri ka maniblay ha Jerusalem ka temple. Kanila kangknang daw Isra. Tiyan la jakom ta kini kinong Samaria. Nday tang baki jiu ki benye ki bu kho ya ki henry ki da kentat mardor ya ki. La kenya ki baki day ki bala yashong kakle bana markata kimbitsyo. Bandang yakle bandan yedon bat ki bakum ki. Kila da kentat mardor ya ki. Te namar bakasnong Samaria. Kadi ka bahe ba? Kapor nado na ketem Jezreel. But kapoy hado haki benta jong ke Jerusalem. Bon ba? Finapet ya ka map hi ki don keleng ken ki basyong ki basa ni kinong Samaria. But pidi ban ken mau ba ka capital city jong ka Northern Kingdom haki ki por ki bakam mensua kadai kanong kadai ka Samaria. Kadai kanong ba? Bat ka tan ka bakerpang ba? Tekani kadai kabangi don kam man sngo tu bat banshai. U Jisu bat kisenran kila yapoy hai tay nongrit a village Sikar.
Namar ba kadai ka porsi tengs ngi, kadang yeng bahakas ngi, bahakas ngi. Jisu lo ong tong an syong tat no shwa, hang ne hajan jong kata kapukri kapung Kisenran, kili ong toh, nang syong mame ngin let wat jing bam. Ngin let hiar sa katika nong rit, namar kata kapung kalong bet, kindiat kampaji na kasinong ket. Banumdan ba penjabo te. Di kila buok nang hakajaka balong kampaji. Anda habao Jisu poy hangta. Kini kisenran ke ong kinli wat bam. Kini ti jing bam. Tulong to ka jing bam jasngi mat. Tu dang syong tau syong marway. Ngalingop happy. Jisu marway. Khadar ngot li ti jing bam. Ngataray mat kidai ki biye jit jing bam ha. Tu Jisu dan jay yang tamarway. Kam sipang iwan iwe kong. Ira bat ukum ukiw te. Jai wantong Siteng sngi. Pi namar ba kalong kato ka jakahi bro kaway kalong kakenjari siap. Baka sngi ka porsi teng sngi judan balik tong ka porsi teng sngi. Balik tong iti di dak step ngap kat nang pengat. Lani kam sibit shwaban sep kasngi. Kabamot lai beji lai siteng kinjalik pai piang. Kani nganget atak por ka day kat ar duna ne kat ar beji ne kat ar dang sula. Jisu syong ta iwan ite ikong. Lawan wi iba ka ganong Samaria. Jisu pat tangka jan kup ka jong urla ito. Day jiu. Bat ka jan kup ndai ka jan kup ka ba malu mala ka day ka jan kup jong rabi. Kabamot da pertan nakajan kup jeng ki parasi. Nor kata kaman jeng ula itu. Mau nium day uriu kai uriu kuna. Beriu kuam cia kren shot bat ki kentai. Marsen wan maka wong pilong ban ai lem ya. Kata kala kendit namar balai karukom kadustur kariti ka jeng ki kalong ba kinong Samaria kim ji abit. Wat kaserngii ko jang ki kambit banday ya ujiu. Imda kumta, laladay kaserngii ko jang kinong Samaria ha ujiu. Utu ujiu, wahab dali penkentang niya lade. Daki kato kat nisngi. Limda kumta, umlong siya banday. Ay kanya, ya kajong kanya kajong Hab di ben senrate koit, jat kajat hab le. Tinamar kata kadang kajingnya cengay, kadang kajingnya paji. Bat kadon baik ini kajing snow ya per. Kata ka beri ko linggo kan. Kapen deu jiu. Tang na gitu gijing mi kita lai. Nakajan pong ka jong uru itu. Bau niu deu briu. Ubatip ba sepang ka ketien ka ba im ka jong ublay ublala lendet iki babon kita khot namar kata ki mi gitu kita tassels ki babon. Tengah tarai udeng ru. Ya gitu ki jing deng sni jing duai. Kan mau ba Jisu haka rong korup, haka man, haka jing pendep ikirukom baro, obat betreng ikirukom jong ka jing shakri blay, kaba kentang kaba khoj jong ki jiu. Mla banong nga Jisu fi freak fi em. Hina kermiang sentur ngong kalam simwan ban pen tkut no. Ya ka an. Henreng lawan ban pen scam ya ka. Te marsen pet ne kabri ko kendit. Kemeningkong swa kalong ba, kijiu bagi Samaria la ongi fido ne mjedani Kabaar, orang ba beriu hi juda kham kren ya ka kentai beriu. Lada, uyo ya ka kentai beriu ka bamdehi ka jiu. Ula ya ita kani, lada yo aban kerja upai biang. Udah pai lendet lu yutan te. Ndai punya kali. Ya aja ka kecat. Uyi pi pimdei. Bambet deh. Kalau enggak adong. Tekelengok kan. Orang bak beriu ayu ni ubuan keren yang Ngor diu jiu, ubuan keren yang ka diu kentai. Nang ta kabalay. Udah urabi. Kapamot ni diu nong hikai, niam. Uni diu babat perking hai ki an. Ni diu batip tiknai ki baro. Kumno ba mentaun panum nangangan wan ay Ngan haban tur hajan serngeu janga sadai bi serngeu jangu wala de khat ar baji men sngi ro tai serngeu sakut ne jan trai ki jat tang ba
Daka kuri ngan hap onwan ra. Nau kiu jonga ngan hap dei bante ka kuri jung. Mar kinong le jing le to por mangi menta tangi ra lai ki lai flash mo. To por ki ra tang li kuri kan unte. Kan hap the. Kan hap on tur hajan. Long mo, sya mo, dei mo, bit mo. Ni gibri kinong kum no. Takada la lingok nganyan. Kong kum no ma meu jiu ma pananga. Uang lada pa patip nga deu panjen da pananga. Ya ka ka banganga don ban aya pa. Namar ka ka banganga ay. Kani ka ka ba im. Bat kan kersoy na po jang pa. Kalong ka pukri im. Kaban yay ni. Kong wow, lada madon ko ta ka nga mentong nay kum ko ta ka nga lawan ra bu niu kiyo nga la bantong. Makam krama me banyo okupat menjongi. O balati ini kapung Sengap pi. Kamla ngit. Kamla sung tu. Tu Jisu haba kamla ngit kamla sung tu. O ada setiap. Ada tap first gear keluar na si second. Orang lada pa patip ngadeu panjin telapan nangai kita ko. Tenta ka say niya no kan. Ini jiu. Mai kan do ki jiu te hat namar bleki sngo makin nang ki tip lut. Tenta kan ka say niya no ko me ki jiu te melek ma me yatil warkhat. Ni tingi mani blay how taw lom gersib. Me mani hang te ha maraya. Te hang taw Jisu jubab ya ka. Ka jing pen kalong na ki jiu. Kam day ni kinong Samaria. Kam day ni kinong Rome. Kam day ni ki Americans. Kaday ni ki Jew. Balay. Nabar unong penimro uday ujiu. What glad ya kani? Tihenray ujisu sumut bitang kata MP. Kamu da yu kata kajing ong kajong ujisu haka gospel Yohanes nong kabasaw kot aru ong kajing penim kalong na ki Jew. Ngi don kam ban pay pang ha namar ki jing shisha ki ba don hang ni. Kabaning kong, day ki jiu ki ba bat ya ka nong kanti jong ka Bible. Ki bat per king maki ya ka nong kanti jong ka Bible. Kaway ni ki jing kerku ki ba kensai ki ba ublay u da teshlay ha ki jiu. Bada ka hima Israeli barok kaway. Kalong ba ulasanya haki, he entrusted them. Ya ka ktin ka ba im ka jong u, the living word. Pinkin mau ba ula IT yaki mau ling kniap ba ula to yaki shipaw ukum. Hano, how Moses, uday way, Hebrew, uday niki lebi. Nalor nang ta ublay ula pentebit kerpang ru yaw ni hi Moses. Ringkat lem ki katu kat ni ki lingdo ki lebi. Banto yaki santali ki kitab ki baningkong do aka testament ka barim. Balakhat kaktin Hebrew kay katora kabamud ki santli ki kitab ki baningkong haka Bible kata Genesis, Exodus, Leviticus, Jingken, bat kaan kabaar. Deuteronomos. Dah. Di upolo pan siya sa pangkijiw haka siti ka jang biyang skinong Rome kalanong kabakandahi. Hagad akot ka basaw paru ang inikikintin. Ki Israel kilong ki Brew jang ublay. Ula tingkon yaki. Bat ula penpaw yala ka buram jang haki. Ula yate jutang bat ki. Bat ula ay yaki ki ayn bat ka hukum. Day maki ki batip ya ka jing mani blay ka batikna ka bashisha. Namar kila diyang yaki jing kular jang Kum ta hangni ngisay ba ublay ula penpaw yala ki hukum, yala ki nisan blay ki jong his laws and statutes. Yaki jingye lupa baro prophecies, but yaki jing penpaw baro vision and revelation. Hakanika judgment real nado kabasdang. Nado kasengkay ka jong Noah. Kinigidiki ko no Shem. Tang ba ngimte ban snow to bakla ba ublay ulale kumta namar ki kamstan ni ki kam kraw ba ni ki way pat ki judgment riyo ka pertay ka jing shisha kalong ba ublay ujiet knang ya ki jiu
Bakin pediang ye ki jingkerku jong u. Un penkesan ye ki hikmat ki jat ben riu jong kepertai baro. Bat naki pat ngap naki pat. Kita ki jingkerku jong ke jing itu pa ke jing ya jan ke jong ki bat u. Kan por se ki jat ben riu baro jong kepertai. Sedang swana ki por se ki wei. Kan day swa ye ki jiu bat naki jiu pat se ki wei. Day de kita ki riu crowd jingit. Ki balong ki jiu. Bau bleu lapen yo ya ka Bible barok ka wei. Barok an riu pun riu tali ki kitab ki badana ka Bible ni yo na ki jiu. O Moses jiu. Kita ki Levi ki day ki jiu. O Samuel day u jiu. O David day u jiu. O Shlomo day u jiu. Ano tamo? Solomon. O Joshua day u jiu. Ki Isaiah ki Jeremiah li kita langsung tu. Barok kita ki jiu. Kanika kintup ya ki history, ki jingtok literature ki jongki, ki poetry, ki simbok jing start, wisdom writings. But ki jing ya tok lupa jongki prophet. Ki balong barok hi na pedeng ki jat ben riu Israel. Ka testament barok away la tok eka ka ketin tenrai jongki ka ketin Hebrew. Lapen kelas ka Greek, but ngila yo eka kum ka Septuagint. Handrai ki nong thok ya ka testament ka batmai hi ki dei hi ki jiu la no tang away parlok. Wei ta. Tang away. Baro Apostle Paul Jew. Johannes Jew. Matthias Jew. Marcos Jew. La no setang i Dr. Lucas di gentle. Tang Lucas marway. Ka Bible barok ka way ka yato siya pang ublay ki Israel, ki briw ki jong u ka bamut ki jiw, but o Messiah o balawan na pedeng jong ki. Lapan kalaya ka Bible, siya ki ktin bat ki rukom to, ki rukom kren jong ki jat men riw, ki babon ha ka pertay. Day da ka Bible balapan kala. Ya ka jinglong jing im jong ki pat ben riw bamla nyosyo. Lingba ki pateng benriu ki balalet no bat ki badang don aduk mentaru. Kani ka kitab ka long ka nongrim ka barisndong ya ka long briu manbriu ya ka moral principle ka badayaro bat ka babha habaro ki sao dong ki sao kun jong ka pertay. Hangno ba ki wat ya ka morality ki pinsong nongrim ya kata ka morality ka jong ki haka Bible. Namar kiwe ki jing to balakam ki jing to bakhu kitaru. Buon naka khanatang. Buon naka puriskam. Buon naka jing mut dorubreu. Bat ka bakam kong san kalong baka kring ni ki mensim ki bakodor na kleng banget bat ban shania how Jesus Christ ubang Yeshem hakisla jong ka Bible baro. Kumta ka kubor babaha jong ka jingpen imu blay kalawan nakijiu. Kabaar. Day kijiu kibalong ka ju ka do ka snam baru Jesu. Ngiladep pan kmi ya kanemen kani katayo anang yapin scam sebentar. Hadin bau Jesu lepen pau syai yala ka jinglong Messiah. Hakata ka nong Samaria. Kala rensit kala kenti hipom kala rensit chisendan kadai kabriu. Ong yapi kabasalyati ban lej de tong bat kiwe ki briu hakapor banang lej de tong lot borok sisnong dang step leni janmit kakawan kensya nan tong tang steng ski balai namam dan syuk menu kitu ki balorni ki ba bentiu ya ka ki ba ben ya ka ki ba kentho ya ka kim dan shanti kawan tong jai mlele kani ka balang nya ki para nong song snong handrai menta marsen tip hibo Jesu de Messiah udah nong penim karen sit chisendan bat kalet chano sekitu ki baju kentho ya ka ki baju ben ya ka ki baju keno ya ka kalet ban perta ya ki bat manya tho lem ya kini ki parasnong da ka baong ka gospel Johannes kol nong ka basa ko da khot arf kandai ali wan kmi ya ubriu ubayatho ya nga baro ya ka bangalale hato ni demo tao Messiah ti anda ki para nong song snong jang ka ta kinong Samaria sikar. Anda kila Yeshem bat u. Kila kentu yaw try Jesu. Ba unsyong unsa bat ki sakatu kat nipor.
But ulangit, ulakok ngo ikata ka jing kentu ka jongki. But hadian kata kini kinong samaryahi kila penbenaha kani kariu kentay. Haka gospel Yohanes nong kabasaw dapat saw puar paduang. Minta ngitip syai. Bau neu long shisha u Christ. Kabamut ngitip syai bau neu dew ta umasia. Unong penim jong kapatay Savior of the world. Amday siyo tang Savior jong ki Jew. Mentang neu dew Savior of the world. Uneu dew nong penim amtang jong ki Jew. Hanrei jong ki jet menreu kapatay baro. Ong amen. Kakerteng tenrai u Jisu kalong hakaktin Hebrew u Yeshua. Kabamut u blay u bapenim. But uneu day da shisha u jing penim. But amtang u nong penim. Ndey tang ba u day Savior. He is salvation. Ndey tang ba u day u Savior. He is also saving. Sangap hai kinisi. Nga man la kapor mga shit duay akmat yung blay ang memday tang u Yeshua Rafa. U blay u bapen kia. Hanrei medeiru. U jing pen kia. Bat u nong pen kia. Bat ka jing kia akrat. Tikum taken. Lada u day u nong pen im. Hawa uwan hajan. U deiru u bapen im. Baraka klip mat ba upen im. Udairu ujing pen im. Amen. Biang yu apo jong pi. Jing pen im jong u. Kadap biang niya pi. Amen. Haswa man ka yau. Layatu lupa daw Angel Gabriel. Hakakmi ka jong u ka Mary. Ba uni. Ba pa padang pun. Pampat ka, pansapan ka. Unpen im yala kibreu. He will save his people. Matayos lanong ningkong dekot arpuwe. Mdete tang ba lakha, lahe, lejalap em. Nga taray dang datang kumakiong dagaktin jong ki doktor mo fetus. Let's see nang datang embryo mo dok. Laban ang kumta. Inang datang isilut jing im. Wangel lo dep ban klek tin nakaket beneng bat ulaong unlong. Uban pen im yala kibreo. Wow. Bagas ngi ba pipi pero ngila ya dep rakting la dep piang Jesus Christ jing im jing im. Haba pipi piang day tu mau ding. Day kum ka phone ka ba pipi bu nga kum madeng ni kay kmat. Nga hapan dat hep popla. Dengan ong nga don yit kmat. Nga lapdyang ya kayit kmat. Na doktor. Bat nga buang ni em. Haka klimat pilapdyang yu Jisu. Udon. Ulong do, ulong snama po jongi. Ong amen. Tingnan yan? Tinamarbo day jiu. Udang day hiu. Jiu. Limda kum dati la da urung po jongi. Ngi pa pop tu pop langan. Chandra haba urung po jongi udang long hiu bahok udang day hiu blay. Te upelong yangi kikon ublay. Amen. Te haba uday ujiu urung po jongi ulong do long snam. Kani ka jinglong ka jongi ka bakan jaman sim ngirong ilalong ki jiu ki bakan jaman sim. Amday bangilet ban bujili ki jiu ban dan jiu syul aday mangi Yes no rubat ki. Kilong jiu maki ngirong ilalong lem. Day na marba, kiwan petwir ng tanah. Dan reis ngap mahay ka naman ta. Namarba ngi pidiyang iyo, bada marba uday ujiw. Haka bakan jaman sim, ngir ngi day ki jiw. Haka bakan jaman sim, ngiyalong ka way bado. Tinamar ka tang ngihap day ban buram, ngihap day ban aid, ngihap day ban risendong, yakata ka identity jongi, kum ki jiw ki bakan jaman sim. Ong amen. Siya ta? Hakasnam jong fi menta tuj. Unong penim. Kasnam ko jong unong penim. Te jingpang hap de banja. Nong pen kia te. Ka jing kia. Tuit ka jing kia po jong pi. Pimla man long so ikon swet. Tuit ukpa po jong i. Amen. Sana mi kata. Hakaklip man ba pi siya pilong jing tao tumay.
Amen. Ti anda baladep ban kapat yo. Andaladap prasngi ade ban ot share yo. But lalet ban penkentang ya uni u badang rit uni u kulung. Badang tang de kisni haka temple ha Jerusalem. But hang ta dan mano. Uwe unong yu tu lupa. Ubujiyo i ki ba kenjaman sim. Haka shlem ka ba kenjaman sim. Haka spirit realm. U kenja prophet ayure. Baka kerteng jung uday Shmion. U Simeon. Une marsnyo ihi yaw klung Jesu. Ulapan ban kedup ban piang. Bat ula kubur. Ba une ulong ka jing syai bat ka jing penpao. Naka benta ki gentle. Bat ulong ru ka buram naka benta ki briu jung u ki Israel. Si Sam don ki bala panyasuk bat ublay. Uba im. Lat setang daw Jesu balawan ban long ka jingker ku ya kapertay. Baro na pedeng ki Jew. Kumta compare naka judgment rio ka bakumno bang iwan. Handray la da ngingek bangi pediang yaw niu Jesu. Ngi pediang yaw niu Jew. Nginya don benta lembat ki jingker ku baro ki bami naka jutang jongki. Baro blay. Ban yo lat im namar kata kamut bangi pinyasok yalade baru Jew ubak rautam naki Jew baro. Weuta utrai Jesu. Ujiu uba undon kummau balala ban im kum ujiu. Lat setang kenrat jangi u Jesu Christ. Amen. Kabalai. Day kari Israel kaban sa tabi jeng syai ublay hakisngi ki bakaddo. Kani kadai kabaladep ban prophesy baladep ban yato lupa kani kadai kaba ublay baladep ban klektin. Hashwa baka protay kan wai kan kut no shisendon. Kibabun na kleng saudong jong ka protay. Kin kloy ban piang ya ka jing pen im. Bat ka jing yo lat. Da ka babut ya ka jing kdaw lenti jong ki jiw. Siya umasaya jong ki. Sekaraya lenong ka baprada kot arpulay. Hakitikis ngi kan jaba si pongut kinong way. Na kleng ka protay. Kin bat na kiramiang jan jong ujiw ban ong. Ngikwa banya yo benta ka laway jong pi. Namar ngiyo sngow ba ublay udon lembat pi. Kijay bin rejo ka pertay di kinong kumtaya no. Ya kijiw. Hang ni don kiba kwa banya lap yakta ka replacement theology ki ong day su kijiw adis tang kabalang the church. Ngong walid bu. Ya kikintin ki bamsim ladana ka Bible. Kani ka pensyay bagi gentle kinya kun katla katyay. Mana yu banya shem bat ublay uba shisha. Bat kin shy ba open pau yala de hapadeng kijiu. Nalor nang ta kumbala kubur da upol haka city ka jong ush kinong room kala nong katway da kot katsan kandon ka revival ka ba katdo bat ka ba krautam ha Israel. Haba kijiu baro kin pediang. Bat mani yaw Jesu kumlau Messiah uba day hok ujongki. Ti anda ba kila pediang. Anda ba ki siu jongki kila dem. Anda rumiang telit jongki upla. Bau Jesus Christ uday utray. Hangtak sa don hokin man ong. Hindi syuk muslet man le. Hangtak sa don hok man ong kay Baruch haba. Ayu? Beshem Adonai. Amen. Long balakirku yaw tao bawan. Hakakerteng utray. Ka jing pen im jong ki jiu bat jong ka pertay ki along lang ka way hagiti kisngi ki bakaddo. Naman ngin yalong bet ka way kalong yeng. Kalong yeng ka jong ublay. One house of God, one family. Bat gini ki jiu ki bala pediang yo Jesus Christ. Haga jing siya kadai kalong yeng jong ki. Ngi sulit ban buhay ka to kalong yeng. Nay, mano ba pen buhay yang i? O Jesus kan. Utray juga to kayeng ang alikon. Ngaro ngan tingkon no epi. Namar kata ye ki jiu mde ka jing tingkon. Don ki ba translate bakla ka Bible kasi ki ang bating ki. Kito gidi ki kon try. Ki kon ka jutang te. Belami na uyetsap te. Now isak. Gidi ki kon try. Yang ikin lating. Sa puleba si Tiu Paul kinong room nong bapra.
Lapa hangi yaw mensim u beting kun yang ibat daw tau mensim ngiru ngikam bat ngikot yaw blay abah gopa. Amen. Siya menta. Telentera ka Bible ngiyo ikum no ba ublay utrey bor ba lingba ki jiw ban siw spa ya ka pertay. Man lakas ngi ublay utrey. Jay pa jay. Utan ukring. Ngidon ka man siya bahaya gani. Kani kalong kabangi ngidon ka ban sngot ko ba. Kidon kibriyo kibakam revival kibakam ngilalong Kristan na kata-kata mo pateng. Kibriyo kibakwa ban kam hi ba kila don ya ka tenrai jong ka jinget how blay wa im. Dikiju. Ngingila siya penbut. Yaki. Reango yo blay. Bau pa ya ka jing syai jong ka gospel kini ki rilom ki ba eat ki jongi. Banamar balawanra. Dakis kinong yalap ki syakri ki jong ki missionary. Ki bala IT ki bala pano yala ka jong ka jing im. Ba mentangi syai ngitip. Tamang ngimday ban ken sting ya ka. Ngimday ban siya pendep niam tang nasla. Kabusule rukam. Kani ka jing akini kisingite. Kan mau bahaya kan ni ba namar bangiyo ya kan ka jing syai ka ba kentang ka ba kerpang ka ba pela ka ba nela ka ba kensai ka ba kordor kat ni. What can sting ya ka? Haba pipi wan ka singit ho ding. Wan ka mensim ban yo ye. Wan ka mensim jo ka jing tekan jo ka jing sliang. Ndai tan namar bangan yo khya ni ki jing pang hoi kata kan wan. Bangan yo lan ni ki jing sha te jang sha khom hoi kata kan long. Henry kam kong san bangan ya shem ma ublay jo nga. Bangan tip kam bahaya. Namar banga yo, namar banga tap mensim yo. Ngakwa ban tip shu sa pang jong o. Amen. Tapi aingo yo blay pipi yo ko magani kapor. Amen. Ngin sa poy pat sa siya kamat kabasaw. Ublay un pentrekam da ki gentle ban kring biang ya ki Israel shalade. Pi kajing yaksat kajong ublay ban kring bantan ya ki Jew kampat kot. Katu kajing hikay ka replacement theology ka baong ba nadu baladon ka balang nadu pangila yolut ya ka Bible kulum. Tinamar kata ublay ula kantat ya ki Jew kadai kajing hikay ka bawan nadu jok. Kadai kajing hikay ka ba lapin parya. Da kitu kiba kwan mentoy. Bat kiba kenra buto. Ya ki jing hikay ki bamshim don hakani ka ketien kiba im ka jong ublay. Sung bahaban sung to syai bahaya kani ka way ba ublay jongi ju ya te jutang bat no bat ban klet no ya kata ka jutang anda haba sung ya hab MP. Ka ho jong u ka de ka ho bat ka jong u ka sa ka em. Uni ublay jongi open scammy yakane ko wege jing shisha badala long sakat balong on kring on tan on yakun on yale ban pin yakendo ka do nut ka mensim la jong ki jiu ni ki gentle la ka jonga ne ka jong pi la dangila jengai sakat ba jengai no bangin one pai bat bangin yesuk pado nginya twai try kalong ka bamla na markata bangingin shu leklet ya kan nongrim jong kajing wan long priu ka jong missionis slap thai barka baka Bible ko ong melong ujo nen mentabat ki babam jukut hadin ba me malami pat na kajing tep bat malakiw no sat chap nang kamut ba mala e no sa din ka jing long jiu ka jong me handai men one pai ban yo biang ban sensyar yala ka hima ka jong me hante Jerusalem sya ba mangi Inya don benta kata kajing sensyar ka hima play ka jong me. Kenrat pe gawan ra awan yalam hang ni yakini ki kun ki jong me. Shenrang bat container do kini ki badangrit hadu kini ki balasa. Awan yalam yaki beki kin shem me bekin yakendo marmet markmat bat me kini ka bor. But try kanu ka benta jo kajing long ka jong ki. Pada kajing yaksat kajing yakun kajing yele jo kajing im ka jong ki. I begin pais me. I begin yeshem marmet markmat ban me. I begin snow to try. Me long ublay ki kamba ublay ki jingle pala. Ndan ka pamla bat me ku Jesus. Me yarap yang begin ang judge me. Bat bangin im na kabanta kapuram ka jong me ku Jesus. Hallelujah.